Kalau ini baru MVP way, berjumpa ini video nak yang first way part, sesi yang punya sebagai fish ini video ni khleman, flash bon, ki komen ki jompi ki lah bon bah, kata video ko baladap, ko mangalah kular dengan jubab ki komen ki jompi, hendreng dengan nomla ben jubab lu di ki baru kai magi lah bon bah, barang sim katu kan ni, kabalah ben yarap lagi MVP way mo. Kalau benda ki jong pi hoi to wud menta se komen ke baning kong but kan ni kadi jong iba lam perang thong ni yang ngin yai kersan be ji pi nakawai kapor sakawai pan kapor ba Freddy penai mensim lam ye kitu ki ba feel class 10 se nomor kilas ngosi pala om tang ki henre ki babun nganget ki ba shami ki jing jar pagi ba hap ban du no ki jing pule ki jong ki hukum kani kapor ngasuthu bagi dandu ki we ki bala ru ye ki jing puli ki jong ki na kita ki jaka puli ki basabar bi habon phaino shene pidan ha ka benta ka ba kong santam ha ka jing em ha ba phila ban shim ni ka rai la phin jam shakhmat lani phin sakun no hangni kani ka long ka jing sha ba bor ui pui breu hi khlam da ur khlam da hap unum nang unum suthu ya ta ka ban ya jing long jing em ban num san nang ban suthu ru wat ya ka jing job shimi kani ko kabuk sia ripi ba phin yeng biang se shisien phin le biang se shisien ba wat sha rem no na tip ki bon ba ki daw ki bon ba ki ke ki ba penlong ipi ba ka ba phin ha ban du no phi ha ban sa no shedin tin re wadu men sim no kan ma ko ba feel kam dei ki marks kam dei ka degree kam dei ka certificate ka jong phi ka ba feel ka dei la da phi phim persang biang mo la phim persang biang shisien ka mut phila rem Hendrai la phi dei ba phi duna tai ki marks kata kampat dei ba feel kampat dei ba phi rem hendrai ka dei tang ku jing hikai ba phi la ban jam shu shakhmat ba ban lokum ka challenge phi ba phi nang job shu ini ki jing ele na ni shakhmat mo te ta wurwur mentang ile shakaba ar trailang warjri yang shanu phija krenno daktin shno se teng teng to tin snong nga ka de na nong klau to ngai ka tin snong la da phai pi de la mong tring la nong klau le ka than nong klau haste te ni kren no da tin snong ho te tabi la benti ki nai ki bru ki bi nam su thu ka tin ni te nga ban kren da tin khasai tin sore te khnang ben ya rap le mi ki wei bro ha ni su thu pitem ne ma ka tin snong jungi ka link nan yong ka di ken chong mo se drop yan hang ni ha po comment Johnny video ki ong kum no tin snong jong phi ya kaling kana mo iba shaprang mukhim ramsi ba Johnny therniang mo yang tikum no pat ba kila bantu i YouTube channel jong ki wei batai khndiat dayo por mo ngathrai ba Johnny phi ya kani jingja na ka channel jing ba eligious thong ni nakalang ko jonga nganomla ban batay bo ni kanina mar ka khlampat jia ya nga nganomla ban batay bahan lor kata tinrei nga kermen ba iba eligious insan nang batay shishu iladab man patpaw kini insan nang batay ki video jongi shapang kata ka jing sha tu ita YouTube channel jongi te pila ban page ka channel jongi ban nang tip shishu lor kani mo hagnu nu jaka hagnu nu benta jong ka jingem jo khai pateng ka don mi ka jing tu jing thiem ka don mi kanur kanu te ba kongsani hangi la pide ki babu ya ka badani YouTube channel te ka bhai pi pin sumar ila jong wila ka jong ka account ila jong password pa pim dei ban pli ya ka password jong pi ni ki phone jong nu ki ba pi mi thu dan computer jong nu ba pi mi thu te be tang ila di shimet ita ka account ka jong pi khnang kan yarap pi ba pin like na ta ka satu sa thim mo Pauls im yang bunya klem jingmut yes kum kini ki jat komen ki ba ngang strap hadu ila komen tu arsin senon ki ba Pauls im yang bunya klem jingmut ya I bet ya ka report kalong kumnu te ba Pauls im ningkong kalong ba ya ka report ngano ma show nang ni shakhmat kani ka video ti henrei matang ni shakhmat nganang le pa di bagi video bala nong jimen toy nam ta jong bro te kala ban nong ni bisi jubab kaman ban pensai wi rumo ti henrei ka bidi pa ka jing bon nia ti kata tingam la ban ne ye ti ya kani ngala ban masya dia khun nga tu trai jaka masya henia kami masya henia mahuk pa gitu ba Pauls im ku be shibon ni ki ini jingkli jong phi ban nga ngek nga pensai phi mo ba GJ thanks yong la dan ku ma phi te ka jaj ban riu khasi jongi kan im nga thrai la dei ka pori phi ban mi shakhmat kum ki awareness program ba GJ la ni kong GJ ku be shibon ni ka jing ajimot ki jong phi
sebagai taki awareness program berkiwai ngan yele ban ai ka taling ba kani channel ke jong amo khanam kan long jing yarap jing toy nam ta jong bro ban hak bai di ba kani jaj ben riu ke jongi jaj ben riu khasi ke jongi ke ba long kum ni ke bru spa kan ni noi pi ba pi de ta spa ba jong ni khasi jongi ba ka de ke jing ya don bentar ke jong pi ke lang salang jing don bentar jong pi haka akan dong sedong kata ka di ke spa ba ke jongi ba kata ke de ka ba penim pene pensa ya ka ri ke jongi ba de ke jat ben ri ke jongi mo tang na ka kerteng ke jong pi ru ngatip ba pi de bre ba dap ji sngongu bat kani ke jing long ke jong pi ke de ke wei ni ke jing long ba kani ke ri ke jongi na kan unu ke ri ru ke don kam ha khana ban pene pensa la ke jong ke jat ke kenja ba bingin don ru ke jing ke mensim ke jing sngoret bat ke mensim ke bani sngongu mar keliang iwe pat mo ke kubishibun JJ thanks CV thanks Chris Bon ipi ko di komen mo ba la ni kong pendap mitang yang subhasi bat baba penikai kumnungan le bangan yo post jing ruah YouTube channel te habidi bangan ni ke jing post jing ruah YouTube ngamtip la pimot bantem sa post ni pimot ban ruai hi sa post ni piko ban ruai jing kiwe ti sebab ban pensyai bahai kata tin re hak bai dei pat ban ke jing post ke video pidon kami taman churing kum ni baring ma ring de phone nang ni pila ban churing mi kum ni la adap shu post bai la adap mo ka kasuk adu kata le pi ko le bene video mata ngai mesim pi pen le te bat le pidon kum kata kasap pini shangi kapat ba shikipat ba so pertai kana mi ngiru ngila bani pertui kata ka sap ko jong pi mo ngan persang dot dong yang adil aslam ba bro kami yo pecho video jong pi ngafa ban kali lem pi sepang Gmail account bro nomor ngalada batno da kawi ke mobile kumnu ban sna biang duju Gmail account skoba reply lem bro ki bro ti ba lani menu ru ki ba page ni video la da pidon la pi ha ban kaliang no ya ka phone ki jong pi la pi ha pila sni lo phone pila yo phone thmai le pi yo gift no ti to kebahae ti taman re habedi bu Gmail account pat kalong ba pila ban penan kam duju Gmail account uba pi don la pi tama pi ban kan mau pat yu password jong pi kan ke bomon le pilek internet pilek ban register ya ka phone ke jong pi ha po tu ka account ke jong pi na tu po setting pilek ke account pilek ke Gmail na tapi sa bu biang tu password berem jong pi mo te la da pisngu jinjar ban sngu thu ban ma ba pisau jinjar ban yo biang le ban kenal password jong pi pila ban snano da wi Gmail account kesuk ba kum tu bangla batai ti video la dap mo man ka puar nga page pisur ki be isuk ke jingin jong pi subscribe channel jong haru mo ba to habidi bakani ba bishar ni kong bishar ni kum ketim pi bro kowe kani kamut ba kadan ni kejing suk sudah kani kejing rki ni kejing kemen ni kejing ya henya kom ni kamut ba kadan kejing suk sudah bon ba kejing le ki ba harukom wat ma piru iwi piwe ngangai pidon le la ki jong kejing tin re kejing sisa kalong ba ngin be kejing suk ngin be kejing kemen ngin be ya kata kejing palai mensim namar ba ijikim jongi dan ilong tang khandate bangi ngin em tang kat no ti bali ngin pelut por ila dia ban smusi ban yam ban complain ada ngila ban kemen ban yasngobha ada ngidon shipotli daw bengi ngila ban complain bengi ngila ban khnyum kenmau bengi don hadu khandai potli pat kiwe ki daw bengi ngila ban kemen iwe pe na pedeng jong pi ba pe ni video na tip pidon gi jinge le pidon gi jinge sham gi babon jai ten ringa tip ti kana ri kani ba pidon ri ka daw ban kemen pidon ni kadang pu sabrki tak ada firki kan ni wah ta te to kemlei ba bisar di kong bisar menumro kum ke tim ru bro kowe ya kan ni ke jeng ya ini ikentin ni jong pi bat iba pen play khwat ngi bro ibi piwe kan ni ke na CPT LAHM ba ngaladap khanar benai ke channel ngam tip kan dak tri kam shu ni kumnu ba freeman ai dia lang an sayarap subscribe lam visit lang channel kam dapat da yang video stop ba la da dei pila dap khanar banai da channel ke jong pi la da phimpan dap e kata ka 6000 subscribers kam le kanang 3 come back
te pila banbo de kisnam rum lele tamba haba lada yade pat ba kata monetization pi hapat bandon 1000 kenta hapo khatar banai pi hab bandon 1000 kenta ti henry pat banong ba pila dabdon ado arsnem laisnem pi kampat chim la monetize pi don video tang iwe kamne le kanung ja kanlong bet henry hakapor pat ba pi pila thmu ban monetize lani lada hautau snem lani hakiti khatar banai piyo 1000 kenta watch time but share jar murid taki subscribers mo pilala pan monetize mo di ba zanches mauli balan hakale bit me kingam tip pimud banong pimud ban kentho ni pimud ban yaro ba zanches mauli nan juba pa yusho kanya kate tenre today ban balan than po YouTube today ban rukhe ban balan than mlong ban le bi ru mlong ba Sanchez kulis bu ni ka comment ki jong phi ti nang comment nang page ngam nang long ru ti kulis bu ba phi comment tak ba phi la comment ro la biang jule le ba one lang power yi phi te la yangat si ba kha na mar bi ki mama ri ki song kha ki ja power te thanks ba ngasutanat palat ki video jong phi baro shis pa ar phnyu tli nglas ngap kublisibon ba wanlang bakha ya kini ki ya ni jing kersan ki jong phi kublisibon ba phi la pulut por ban pe ita ki video ngam te pangladan do shis pa ar phnyu tli ki video na tra shis pa ar pratli driver kani la kublisibon ya ka jing pulut por ki jong phi but ka im sim ri jai nga ke ba phi kini ki jingpet ki jong phi ba phi shania kini ki video kini ki bangale post kapor ta ini ba Samson marthong yong kabyang shisha ta jubab jong phi ki comment phi obun nei mo ba Samson dadi ba yo bun nei ru ri ka wei ka dei beta nakadaw jong ki jing shania ka jong phi ki jing kersan jong phi na ka wei ka post ka wei pat link ba ki comment ki jong phi ngayo perki sambut buri ban comment man ka por bat man ka por ngapuli ka comment am kumni ngalong lo sulong no bamutang ayo bani keren ni phi te ko le jibul vi comment gumne sapni lam si bat ikon jong phi ba wudi mung ngam tip kong ne ba ne mono tin re banjuma bi kani kalau mangam badon kun mo ngandala dan ga sapni phi bro khat nga sapni yang dulan song ni number 1 ni number 2 number 3 tin re hadu pata ngam badon te kasam itang mga mo ti ngasa tani sa effect ati itu kan isnam dalayo ang sa penir mo welfare singly yung ala story ka phone kumno ngan beteng me YouTube channel jonga ba welfare la pila don ye kata ka YouTube channel ka jong phi te pila de story ta ka phone ka jong phi le biang ka Gmail account sign in biang ka Gmail account ka jong phi ruju password ka ju ka kerteng ka Gmail account ka jong phi nang ta phi sala ban beteng biang ka YouTube channel ka jong phi mo ti nganget be YouTube channel ko jong phi Philippine ya so bat kanur ko Gmail ba nganget ba ka Gmail ko jong phi hi ti la pila story ka phone phila ban like ban sign in biang eta ka Gmail ko jong phi bat phin salam peteng me YouTube mo ta ka trap song shit ba ki shat disco mat kha po to ti kani ko ipa di ba rock nong si yang layo ta ka pisa ya samno iba palong rebri yung pilayo kasilak ba rong nong sit tagar komong jong phi tinga so kom uhat mistri bani samno ga bible tito kasing siya ti yamenta hindi empat yo ka bisala na yo nga sa ong mo ti kumang la kular hot ban ai ka kapisa sa phi la re bayo iti jingyo bani kong jonga ya kanu kadur ban ya sami ka ta ngampala pen pinsay ha kani ko po tiningan dalayo nga sa ong ipi mo te palong rem pilayo ke silak nganum ya tu tempat dia di mo te kadang sa kuntahi te la di bang kaladan nakhti ngan ngala pentip di fibro kai but ini enjoy lah mo sanbor sela yang de pilong aktor lei pite best ba nang bun shishu ki bas support ye pi ba sanbor sela bohong tu bi sulong matang nak kada bangal khamlingkot kernieng khniat dari babiang skernieng kata lalik tawa akhti tawa kejat busur khan
Tito ba cho kuli sibon ni jika MC mo jompi ini pe ini shkhmat ke bala man long mo ke la kalong man lo aktor to kabyang hi te ni si pe te bat la lo aktor phia bani pe bi film jonga mo pe mi pe te la flop no lupa mo te kuli sibon ni jika MC mo jompi sim le nong krem yo pep comment tak sisin la do ki jubab na phi bali phi mong to ya comment ngan jubab le phi baro sis Tinang tayo si ba ay borsing simli yung laway kami yung comment ha kato ko video tang ba khulay bro na yan sa parang iba red sweat yung chish kat no katusin kami yung comment la dunong fibo rate la pias to nam ta jong pi bor online ngot kani comment special nam ta jong pi jan yung pi kami yung comment ha kato ko por kani nam ta jong pi mo kumli sibon pi comment na bor ngatip day bujumlen man comment kapor spor bat ngasngu suburam ini jing comment jopi ka amin si menga man kapor berti pendap yang jing comment man kapor bang pe kini comment te khule shibon ni comment jopi mentaru bat inayai ye kendo biang ni syakmat man kapor ki video jogi mo te khule shibon ikong early shooting yong thias kemudian ne kong early thias kala benong dala benong tiang tin len re la benong ru babes la benong ru baler la benong ru kababha kaba itnat kababit te kadi la benong kadi khtin yo kaba ngastna penan kam te kasulong no kom tala da ya khtin si tin sang ngila ben thau ki babun jan bun ru kam belingim la ben thau ya khtin bah khtin kabala bingin ya kemen lang bingin ya sultanat lang ni sumu jalang mo Tiga ni kentin kacing sali ke ba ki penan kam haki babon ba ki liang te ndre hakani ke bentak ba nga penan kam ka ba penan kam nga kalong ba kajingmot kalong ka ba ler ka ba bes ka ba trim ki kena ka ba dalong ka ba dalong be tip top ba no kata kajingmot jo kathias ma ko ngali shooting bar ba jong hiru baro ini bi jupet te larang mon belong thias ko mot kal kadai kom ta mo to kuli sibun ga kong ali fikli kane khana ban yo pensalang i borok te nata I kong meristela thangkiu yang barani sepenshai bah biang syapang covid-19 nak menta ki nong kendong bun bikim sungthu bat nongsor hakadeng mas bat pet kti kim kensting kong meristela kani gadi jing sisa la mong e thang nong kendong ne nongsor ni kanun ko jakaru ni shim sting hi babun ba kiliang khamtam ni bede ni coronavirus berkuno bingi laban ya dai la dia mo ba bayang sam la dia te kadai ki jing e ki babun ba ban pediang nomor ba wat menu nomor karak thamai ka kham sham shitom ban pediang balani ban le kita ki rukam ban penmelin ki rukam man kasi ban le nomor ba ngimpat jumlen ting kala man simpor hoy tin rei pa kadi pa jing don kam kuma piong hoy kong meristela ya iwi piwe ru ki bri ba jupe ini video kadai pa ka don kam nomor bagi babon ba ki bri omdei tang ipi shimat bri ki babon ba dari ki bahing sem jong pi ki mi ki pa yi jong pi ki mi ki pa jong pi ani ki temen ki kro ki badan ki ying sem ki jongi kala pan bu jong ya ki khatam kita ki badan lupa ki jingpang hakamet ki jongki nomor bala da ngim shim khial ni shim sting ya kata kalet ko wani ta kata ki deng mas bat ki we kala ban kata lut ki kala ban ngila ban wonra ta ki jingpang shi ki sem ki jongi shi dong snong ki jongi bakala ban bu e ka dong snong ki imlang salang ki jinge di smo baha ban shim khia ya kata mo commerce tala publish bo ni kane but ngakentu iwi piwe bijube ni video ba phinle kita ki jing batha jong sarkan ko bos ko pat mo ba bankit marba yang flop le bro bang nga bamlong type bahasyo keyboard jo kupun ba bankit marba ni marba bankit sim dang ni kerteng mo je kholi sibun ni ga je kani kejing le sitom ko jong phi ban buat ban comment ni comment ru kholi sibun ka ami sim sibun ne ya ti kamle le tang phi la pe je video ru la biang nilai mujalang hani mo nang ta ini en tam 1920 yang your spoken Khasi is exceptional and truly Khasi kadai khtin fareng no sha ngak net prai ka bhai bang ngan kan Khasi ham ni te ba ni kong bai ai ni comment mangi boro lar phiong ha ki new channel ni kiwi ki channel te kani karu kom kran ga jongi nga nge ka pher ho nei wi breu shi wi pat na ka wei ka
ka jakas ko ipan la wala kalong hang ni khasi jantia ka jongi makanaru ti henre ngangit pat bakini ki rukom kren na kani ka media kala ban long no wi brio so wi pat ni pediang ni shim ila ki jong ki lenti ban pensung khu ki brio kala ban long ni pediang ya kata ka ya tak riti ke dustur ya tak rukom long ke culture mentah ke perthai mentah ban ai lang ti khalis sumangi yong ban pen bulang ni jai ktien phareng khndat hang ni tai bingin ni su thulang ti ki don hoi ber ki parlok ki jonga banga keren ru hateng haban keren ktien phareng ru mban si ki don haki por bai haki khap no ti mong e batang nak kani ka channel ke jonga ba keren khasi ki bon ba ki kile kata tinre khuli sibon bi kdo i kani bakan ai bakan long jing kersiu thia yang i pi wei ba ka ktien khasi ke long ngamong e tanga ktien khasi en rel pide ni ki ru ki jaj ben riu haknu ka imlang salang ba pi don ka ktien ke jong pi ke dei kata ka identity ke jong pi ke dei kata ka dur ke dar ke jong pi ke long ren yeng ke jong pi ba ban ai ru pi ke nong rim ban ai pi kata ka laun bu ktien phareng kata ka foundation ta ka nong rim haknu ka jat ke kenja ba pi don mo ba dem ta jongi ki khasi ke jat ben riu ke jongi ada ngi so sarong la ke jong khasi le jong ka yela ke jong ka jaka ka ri bat ke wei kamut tamin chupni ki dor ke jongi hande ke di goi ke ktien ke thali ke jongi hoi nginang ni kata ka ya ktien ke thali jongi wengi di benang ke ktien hindi di benang ke ktien phareng di benang ki wir ki ktien re ktien jong na jong ke de ke spa ba ke ba onum dan manu bala ban ai pi om dan wiru nong wei bala ban ai pi de ke tang ni ke ri ke de ke spa ba ke ba phila ban ra keleng serlak ke berthai mo ha las kan ni kani ada ais dan shispa hapo shispa ini ikong nani iba lala tang kerteng syaru yong ne lasu agr ki jubor ne tang yat ke channel lasu agr ki jubor ne tang yat ke channel top ba kong mano ka pidei ngana shui kini wei ke jing shisha ba kalung ne la ding syukur ya ka jing sngosi ngila lagi syukur ke jing ya kiwi ki jing sngo ngila tenre ke jing kemen kham nyare ba phila syukur kham hanami kala lip la nyo tenre ngan beteng bang ke tu komen jong ikong ni ba ulala lala ngila ban buri la ka jong ka jing sosi ke jongi da ka bangi le jubor ban rkhe ban kemen tenre ka bukut kesngi pa kani kalau jing sabi ki bri ki ithu pat ya kata ka jing long lalong ka jing long fake la lang bu ktien phareng ya kata smile ke jong pi kata ka jungmen ke jong pi mo tenre compare le pi songsi compare le pi biau mensiem bala da ka perthai ke yo i kum tai pi te henre pat wat pa di ke jungmen hapdeng kita ki bro khoi nga tips kem pi lap ye ke jungmen lap kan dan kanur ka dai pi ban pen kemen ye pi kala ban long tang ba shuyo ban ring pen her mensiem tang ba shuyo ban yedan bagi bahi ngasem tang ban sudan bagi parlok ni tang ban sudan wat hang ni perthai tang ban su im su ne su sa ru ka jing si sha le la dar khi jubor kalong kum ne gen ha ni sam khi palat ha kalong kum do la khi jubor mo tinre la dami ke jing kemen na po Rasani ke jing kemen na po kami sebar kuli sibun ya ke jing komen jo mo kong ba ulala setelah tak kerteng ke jong piru te kuli sibun ya kan ni ka balong ke jing kai yangi te ban reply tu komen ke jong pi bang surkhi jubor tang man ya ke channel ke jubab kalong hoi ken te mau jitu brio ho kali khlang komni tang man ya ke channel mo nang ipet ini ki video subscribe ban sai syam yang pat pi khoi pa video kuli sibun kini ke jing kersan ke jong pi sai sien kertai rani faran rani kublai